Ka Swachh Bharat Mission Ribhoi District kabalong hapo ka jingalam jongki nongtri basit ram ki bakentup ya uba Obi Rani badeu asistan district coordinator ikong bahun basayumoj upa Krishan Marwen bat kiwe kilalej ban penlong ya ka jing penkhoj ya ki lenti snong bat ru ban hikai ban sana ya ka jaka pentuyum kabalong ru ha karukom ban laj na ki jinglang jabo khnang ban yo ya ka jingko jingkhia ya kene ka jingpun khoj snong menta ka sngi la le ha ka snong hanyang bari tham ka bahap hapo ka umling CNRD block Haribhoi district kene ka long kumshi benta ban sim benta ha ka jing rakhe jongkari ya ka jing dab ban nyop san snem dak ba penlong dak jing trei ba pher ban penlong ya kari baro ka wei ka bandap dak jing khoj bat ka badap dak jing kermen lengba ka jing trei jong kitna trei kam ba pher jong ka sarkar haba ai jingkren ha kene ka sngi na kalyang jong ketika kenhun kalabu da ka jingkentu ya baro ban long ki bele khoj khnang ban yo ya ka jingko jingkhia bat ha ba yo ya ka jingko jingkhia baro ki benta jong jing im ki long ki ba itanat sudah ha kene ka sngi lawan ru ban ya sim benta da ka office jong block development officer ka umling CNRD block bat kum kadak jong ka jing sedang ban pentri kam ya ka azadi ka amrit mahotsav hapo ka snong hanyang bari them la sim benta da kinong tre ka Swachh Bharat Mission bat kinong tre jong ka office UPDO umling Wei ya kani ka Swachh Bharat da ka bang declare ban pleno ya kani ka program on behalf na kalyang UPDO umling CNRD block nia pli ya kani ka program Swachh Bharat Mission Gramin ko umling atas nang nyang barithem ngikan mau ya ka team ka baningkong jong kani ka Swachh Bharat menchwa ha ka por bakidang pli pajba kade ka baong Swachh Bharat ki or ka bamuat kari bat ka jai ban rieu ban chiem ya ka jingkit khali ban ya shakmat ban ba khali na ka benta ka khut ka suba nadu kumbala om mane nadu na yeng hadu ha lenti singkin ha ki kam ki jam ki bangi trei bat ha ka tien ka thali ka bangi kren dia ngi ai namar kata kasnong yang bari klade kasnong ka badan bok kasnong yang bari them klade kasnong ka badan bok namar ba karin dia jongi ka kwa ban pen ithu la le ban pen bha shu ya kane ka jingkhot ka jing suba na ka benta kane ka nyau pusan snem ka bakan sayo ban rakhe te nakata ka daw ka jet ikisnong ban sim ya ka sinjam ka baar ka bawanra ya kane ka Swachh Bharat plus ma ba ki ang mene ka ba phila men shwangi pen khot iki yeng ki sam ni ki lenti singken ki jongi menta ka ka ba ki kwa ka long bangin pen khot shu ya ka hadu ki nanki wa ki wa do nan ta ki jaka ki bagi pen mi ya ki ki bajabo anak ki yeng ki jongi ki kumsa tertek kenyang musnong yang berisem nang di sakmat kan sim ya ka jingkit kli kumno ban rat dingkhong no ya ka jing penon kam jong ka ya ka plastik borok kinong chong sunong hapo kenyang berisem nadu ka di sngi kila sim ya ka wei ka jingmut ka wei ka rai kumno ban rat dingkhong ya ka jing penon kam ya ka plastik na ka wei ka sngi sha ka wei pat ka sngi borok ka jing penon kam ya ka plastik ngin khang no lani ngin strict ya ka ngin khang no kumnu ngin num sha shu ban ngin bret pathar ya kini ki plastik ki balade ban penon kam